Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Seng Hynñiewtrep Youth Council Mawlai Circle, hadien ba ka la shim ïa ka rai ha ka jingïalang kaba la long ha ki khyndiat sngi ba la lah, na ka bynta ban ïakit ïabah lang ha ka imlang sahlang, ban pyllait ïa ka jingngop ki khynnah bad ki samla ha u jingdih pynbuaid uba shyrkhei tam ha kane ka pyrthei hi baroh kawei, kata u drugs. Ha ka 13 tarik mynta u Naitung 2019, ka la sdang ïa ka jingleit pynsngewthuh ha ki skul halor ka jingsniew jong u drugs. Lyngba ka School to School Anti-Drugs Campaign, ha kane ka sngi, kane ka kynhun ka la leit ban ai jinghikai nyngkong eh hapoh ka Grace Care Academy Secondary School bad ha Nongkwar Secondary School kaba don ha Mawlai Nongkwar. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u SP Shillong City, u Bah Steve Rynjah, kum u riewshemphang uba la batai sha ki khynnah jong kine ki skul halor ka jingsniew jong u drugs, uba ktah ïa ka koit ka khiah bad uba ktah ruh ïa ka imlang sahlang. U drugs u dei uta uwei uwei uba long u kdih, u jingdih ba long kynja buaid ba phin da sdang ban dih, phi sngewtynnat. Bad ka jingkwah na ka mynsiem ban dih shi dih, ban ïoh shi ïoh, ka long haduh katta katta. Bad na ka jingsngewtynnat ka poi sha ka jingsngewsih. Ka jingsngewsih ha kata ka rukom ba either phin kut ka jingim jong phi, phin ktah ka khlieh, phin ym don shuh ki paralok, phin ym don shuh ki bahaïing hasem, lane phin poi beit ha ka jingïap. Mynta class 6, class 6 ki la heh bha hapoh Shillong bad sha nongkyndong ruh, sha khapsar ruh. Ki don ki skul, ngan ïathuh ïa phi, ki don ki khynnah shapdeng Shillong, ki class 4, class 5 ki la ngat. Bad nga ngeit ba ha kane ka skul haduh mynta phi dang ïadon beit kata ka jinglong khynnah. Bad ngam kwah ban ïohsngew lane ban tip. Bad nga ngeit ba kam dei hi ruh ba mano mano hangne ha kane ka skul ki la ngat ha kata ka jingdih. Hooid, nga tip bun, class 7, class 8, class 9, class 10, kumba ong baroh. Nga tip ba bun na phi, phi la ïa ju mad uta u biri u long kumno, u cigarette u long kumno. Wat ym ong ba hangne skul baroh khoit kiba hok bad ju kata, ym lah long kata. Ngan ym ïaid da ka khlieh, ngan ïaid da ka khmut, lada ym pat don, ym pat kata kita. Kumjuh ruh ki khynnah kynthei, don hi kiba la mad ïa kita ki khaini ne ki golden ne kita baroh khoit. Ym lei lei. Namar ban tip ïa ka jingsniew, kata kane ka mut ba nga ong mo ba phi ban ïatrai, em. Hynrei ïa kito kiba la pyrshang ban tip ïa ka jingsniew, hap hi ban pyrshang kumno kata ka jingsniew. Tang ba haba phi la tip, kut noh hangto. Namar da phim kut, phin poi sha ka jingjot. Mynta u don uta u kynja dih ba ki ong u heroin. U heroin u long colour kum ka rong, ka long kum uto u, phi kynmaw uto u Glucon-D? Uto u jingdih Glucon-D ba ai bor, phin dei lehkai sports, phin dei. Almost the same ka rong. It's just that u Glucon-D u ai bor ïa phi ïa ka met ka phad. Hynrei u drugs bad u heroin u ai drug, u ai bor ïa phi da kiwei ki jait bor pat. Ki bor na bynta ka jingjot jong ka met ka phad. Ki bor na bynta ka jingjot jong ka ïing ka sem. Ïa uto u jait dih, jingdih hi, nai ktah, nai peit, nai treh. Kin don beit ki nongpynshoi. Phi ki khynnah ngi kwah ban don ha kata ka circle ba ong friends. Ngi don friends. Khamtam ki paralok lei, kita kiba kham bit kham biang, kiba don ki mobile phones, kiba don kali, ba la wan skul lei, kita ki kali kiba heh ba heh baroh khoit. Kwah ban ïalong paralok bad ki. Hynrei ka bor ym lah ban tynjuh bor bad ki. Namar ki na ïing na sem ka biang ka pisa. Ka biang ka pilaiñ. Hynrei ngi, ngim pat lah kata. Hynrei kaei ka long ba phi ki khynnah, phi kwah ban ïatynjuh bad ki. Ynda kwah ban ïatynjuh bad ki, na ïing na sem jong phi ym pat kot bad ka ïing ka sem jong kito, phin sa kut ha ka jingdie tuh, ha ka jingtuh, ha ka jingleh kam sniew kiba har jait. Namar ba phi kwah ban ïapoi bad ka level bad jong ki. Mynta, ynda duh ïa kita paralok ym lei lei. Ym leh aïu. Kam mut phi duh ïa uwei ne ar ngut ki paralok, la kut ka jingim jong phi. Phi duh ïa 10 ngut ki paralok, kin wan 100 ngut ki paralok. Tang ba kita ki 100 ngut ki paralok phi wan peit ba kin dei ki paralok kiba khuid, ki paralok kiba sngewtynnat, kiba shu kwah ban shu ong have fun beit. Clean fund ba ki ong. Not dirty fund. Une u jingdih kynja buaid, mynta balei nga stress beit u heroin, bad kita ki tablets ba ki ong ki yaba tablets. Kine ki tablet kan sa poi, lada ngam tip ïoh ka la poi bro, la don ba offer ïa phi shapoh ka circle shabar. 30 tyngka iwei tablet. Ngan batai ïa ngi namar ba phi dei ban ïa tip ïa uta. 30 tyngka iwei tablet. Phin dih une u tablet, phi lah ban shad, phi lah ban party. 36 kynta khlem thiah. Phin ym thait. Phi lah ban mareh nangne shapoh Umsning, wan phai biang phin ym thait. Hynrei haba jah ïa kato ka effect jong uto u tablet, ki briew either kin kwah shuh, lane it will affect the heart, phin ïoh heart attack, phi lah ban ïap on the spot. Mynta ki briew ki tip shaphang une, that's why shisien ki la dih iwei, ki kwah ban dih shi dih, dih shi dih, dih shi dih. And then they become addicts to yaba. World is mine. Une u tablet u wan na shapoh Myanmar, u wan hapoh shnong Manipur, ki khleh biang surat bun khamtat khyndiat, and ki pynpoi shane, and bun ki khynnah ki dih une u tablet. Namar balei? Wat lada u heroin u suk ban ïoh hynrei u rem. U yaba lane world is mine tablet, ki tablet baping baping kiba rit. U suk ban ïoh bad u tad. Mynta ynda la poi hapoh u heroin pat, u heroin ngam ong phi, ngam batai u i kum Glucon-D, u orange. Une pat u long u kynja uba la ki briew ki dih da kaba shu snort, ka mut ki shu ring, phi la ïohi hapoh film. Ki shu leh kumto, ki buh kumto hapoh film, ki pyni uto u dei u coke. Hynrei ba ki dih shane bun kumta u dei u heroin. Ki buh ha miej, ki kyllain da pisa, ki tar shakhmat, ka hit beit ha ka brain. Phi long high, phi long spaced out, ki ong. Lane ki don kiba dih, ki khleh, ki dih. Ki don kiba shu inject. Baroh ar jait ki jait jingdih ki long very, very dangerous, ka long ba ma bha. Namar kan definitely kan pynjot ïa ka jingim jong phi, kan pynjot ïa ka longïing longsem jong phi. Ki kmie ki kpa jong phi ki bylla sngi, ki trud ïa ka maw ka dieng ban ïoh ïa ka pisa ban phah skul ïa phi, ban thied uniform, ban thied ki kot. Ba ki kwah ban ïohi ba ki khun jong ki, ki khun shynrang kynthei jong ki kin kiew ha ka imlang sahlang. Kin long kita kiba heh, kiba haiñ, kiba ithuh, kiba kan biang ka ïing ka sem. Lehse i mei i pa jong phi ki dei tang ki normal, kiba long normal level. Ym dei kita ki long heh, kita ki heh ki haiñ lane ki heh spah. Hynrei kano kano ka kmie bad u kpa ki kwah ba ki khun jong ki kin kiew ha ka imlang sahlang. Te namar kata ka daw ki trei shitom haduh katta katta ban pynïoh ïa bai skul, bai kot, bai uniform jong phi ban phah skul ïa phi. Hynrei lada na phi, hynrei lada ma phi, phim ïa pyrkhat shuh ïa kata, phi la shu enjoy beit ki paralok. Bad ki paralok jong phi kiba wan nabar, kiba biang ba em, ki sdang ban pynngop ïa phi ïa kane ka jingdih. Nga guarantee phin poi sha ka jingjot. Te ban lait ïa kata kata na baroh khoit bha ba kiar na kane ka jingsniew, ka jingkyrni jong kane, une u jingdih kynja pynbuaid ba ki ong drugs.